ngasngau ba hagani kapor hakabangadang krania pi dan apdeng jong pi kene ke sngi pi klam nang yo thia ba baro shimiet pi sngo kumba pin yap no pi sngo kumba kata kabakut ke jong pi kalajan pi i ki reu yap pi i ya kata kabadum ha ke jingim ke jong pi sngo begini ki bor jong baman ki wan man yan le ya ke jingim ke jong pi ki wan man ong pim dan lawe pim dan Jingpynpaw pim dan ni aisho but pi sngo kumba teng pi kwa ban yap no kanon kasur ka bakren ni pi ba yap no ba kan thi no na building ba no nang ni siti po ni ba no nang ni siti shawa ba was din phasi no kita ki kitien pi sngo ba teng pi sngo kumba pimla ban yele shu kawan ka jingele kawan kata kathma kawan kata ka jingban hapo ka donut ka jongpi ka khia kata ka mensim ka jongpi pi sngo wat ka lakta ru ya kata ka met ka jongpi pi sngo ka lakta ya kata ka jingmut chu perkhat ka jongpi pi sngo kumba shisha phimla shu ban ya mano bakta ifi tip na bau soitan upersyang man kta ifi balei upersyang man kta ifi kadau kalong bau balei udon ya ka jingtmu ka bakraw ha ka jingim ka jongpi usoitan pinpet ya kan ni nadu ka por ka jong Jisu nadu ka por jong ka im tangin ya pet soitan utip ba ublay un panan kam yu adam bat ya ka im nam ta ka buram ka jong dende yang tawan man penshoy bat pen ngop snan ya ki maru blay udon ya ka plan ka ba crown tau adam bat ka im ya ka bakin sensyar ya ka bakin penyat ya ka ni ka perthai kana bakin long kita ki manager ki jong blay kita ki sordar ki jong blay ki syakri ki jong blay badeng ta bu soitan wan ban ya le ya ka im banya le wadiu adam hado bakata ka mission ka jong ka long successful ujisu ru shwabo un syakri shwabo un sedang ye ka mission ka jong usaitan lawan man penshoyo jisu hapdeng jong ka jingkan hapdeng jong ka jing shit jong ka ta ka sngi hapdeng jong ka ta ka jing terkhong jong ka jing im sau po sngi sau po miet ujisu u klembam e ulat ngan ulat terkhong usaitan ulawan man penshoyo jisu namar utip bau Jisu un sedang ya kata ka mission ban pendu ban pendam ban penrem ban penjot senan ya ka jingtrai ka jong baman utip bau baman un sadu nong tade yang ta uwan ban penshoy yau Jisu ban pensange no ya kata ka jing temu ka jong blai nani ban pensange no ya kata ka mission ya ka bau Jisu un trai ngasngo ani ka por ya piru ka long kumju wan man kta haka bay day ba kamet ke jong pi sngo pang pi sngo king kle pim nang yo thia pim nang yo dem pi sngo ka don ka jing su ka jing thar ka jing wit ka shabalet ho u Jisu ru la terkhong ha kamet ke jong ula thangan kalawan ka jing su le se ka kpo ka jong balei namar ba u soitan u thmu ban pensange ya kata ka jing thmu ka ka ba blay thmu ya ka ba on pendap how Jesus Christ bangangai u blay don ka jing thmu ka ba kraw ha ka jing im ka jong pi tadeng ta namar ba nang ni siya kamat ublay sa panon kambor ba ifi ublay un sa pen slek kerpang ifi baru ublay udan ya ka plan ka ba kraw ya ka ba on pen rem ya ka ba on pen le ran ya ka kerteng ka jong soitan leng ba ka jing tray ka jong pi leng ba ka ta ka mission ya ka ba ublay labu ka jing im ka jong pi u soitan utip ya ka ni da pi yeng un sa do nong da pi yeng usoitan un solong balek ran da pi yeng shisha usoitan un long ba sha job tadeng ta shwa ba pinyang ngasngo kadon ka jingele ha kata ka met jong pi wat ha ka mensim ke jong pi bo soitan kan mau yo Jisu ong no nang ni kan ti ti sipo u kwa bo Jisu un commit suicide no bo un kan ti no hanre Jisu u klem ngap ya ka tien ke jing syukor ke jong baman na kwa ba nong fi ke ni ka sngi ka mom ta u baman uwan ban syukor pi upenduk tiak penduk dam ya pi ukta ka mat ke jong fi ke jingmut ceperkat ke jong fi ukta ba pi la sngo telot shisha renga kwa ban ong ya fi ke ne ka sngi wat nom ngap ya soitan namar ba udai uba syukor ong ka tien ke jong blai uba lamler ukrani ki nala ke jong hi ong ka tien ke jong blai ba udai uba lamler ba udai ru ukpa jong ke jing lamler ong ka tien ke jong blai tadeng ta ke jing temu ke jong u kalong ban lutina ban tu ya ka ka ba blai la bu api namar pi dei u breu ba kodar pi dei ka breu ka ba kodar u kwa ban tu no ya ka ta ke na pi namar pi dei ba kodar asi ong ikan ni lada ka dei ka tiar ka batat ne ka mar ka batat unong tu unong pe ru tang ka khmat henry namar ka long ka ba kodar ka khmat jong u ka shat chata bat ka khmat jong soitan ka shat chapi namar pi dei u breu u ba kodar bat ka breu ka ba kodar ka jong utrai
Tadi yang tangkap abang ifi bu trak unsa penon kam ya ke jingim ke jong pi. Wat nom pet ya kita ke jinge. Wat nom pet ya kita ke jingele. Wat nom sengap iru ke jing syukor ke jing lamler kata ke ketien ke bau soitan ukuran umut bantu no ya kata namar filong bakodor bat tang bu untuk ke jing temu ke jong u kalong ban peniap bat benjat no sendan. Ban peniap ya ka met ke jong pi ban penjat no sendan ya kata ke jing trai ke jong Balei ha ke jing im ke jong pi. Panen tang kwa benong ifi ni ke sengi ke bamenta wat ju sengap ya ka ketien ke jong ubaman yang ha ka jing shisha ke ketien ke jong Balei kan mau ba ke ketien ke jong Balei ke ong bangila job not thiau mangi yo soitan namar ba ngidon ya kata ke senam ke jong tra kila job not thiau maki namar ke senam ke jong kon lang berat bagi kata ke ketien ke jingpla ke jong ki ong ke ketien ke jong Balei abangi puli Jingpynpaw kal nong ka bakhat ar ke dekhot ko ngila job ngi yo soitan namar ke senam kadon ke senam ke jong Jisu kesenam ke ahingi ke jingjob kesenam ke ahingi ke jingim kesenam ke dega baka ke bada ke basumar ngi kesenam ke jong Balei kadon ke borban penram ye ke jingtrai ke jong bamban barok padai na fidon ye ke senam fidon ye ke jingjob padam ta tapi pla ye ke ketien ke jingpla ke jong Balei pla ye ke ketien ye ke bau Balei lakular pi pla ye ke jingkular ke jong Balei pla wanum tieng wala daga de pi bapiniap ro pinum yap iru on ke ketien ke jong Balei pinum yap tada wat ai bau baman un syukor pi wat ai bau baman un lamler pi wat ai ba mau un yatu khana jok sepi ke bukren ke diga jok kamdai ke jingshisha haktin kasi kong yak cakor udai ba cakor takadau udai ba jakor umdan ke ba shisha umdan ke kata ka ba ngihaban shim seriously bangin shim kia namar ba udai yak cakor udai ba jakor takadau wat jur ke jokes ke jong o takadau rke namar ba udai ba lamler uyatu epi watai fir ke no dah kaba piang ngan nget ya meh ngan nget ha ketien ke jong trai tadi inta ketien ke jong Balei kong la Balei udah nak liang ke jong fi ban ya lek persya yang tak jingim ke jong pi soitan unam la baru Balei ai fi ke borong ke ketien ke jong Balei ba ul ai fi ke bor ban yu rot yu soitan haki kejat jong pi ban pluet jin yu soitan shen haki kejat jong pi tak jing ke jong Balei umen sim ba khoi Balei ai fi ke ketien jong Balei ka ongkum tan nak shitish ki nong rom kal nong ba khat reu ke khot ke arpo ka ongkum ni ke ketien ke jong Balei tu Balei ke jing suk un pluet jin shen ke nyau ta u soitan hapo ki kejat jong pi ke jing ke jong Jesus Christ about try jongi to kan long lem bat pi ke jing suk ke jong Balei hallelujah tu Balei ke jing suk ma u Balei ke jing suk kamu si sien ba pidon yu Balei pidon ye ke jing suk Balei ke jingsuk un lang lembat pi bat tang kata hanreu ai pi kata ka bor ong ke ketien ke jong Balei ai pi the ka bor ban le kam no ban pluet no jin chen yu to soitan hapo ki kejat jong pi takada pi deu breu u bakmen ke pi de ben long ka breu ka bakmen namau try ai pi ta ka jingkemen bat pi don ni ka jingkemen namar pi de nong job soitan udah nak ki kejat jong pi bat pluet no jin chen yu baka babel ka ong hang ni ka jing ka jong u Jesus Christ bol try jong itu kan long lem bat pi pinyat ta ka jing pinyat ta ka bor ka jong Balei pinyat ta ka jing pon slek ka jong Balei bang sngo ni ka por pi sngo ni ka ketien ka jong Balei ka long ka bor bat menta ka sngi ka lengkor la loit no na ka rendang ka jong fi ka jingket na ka terpeng ka jong fi bat na mar ka ni ka jing pon slek ka ketien ka jong Balei la penjot ya ka lengkor jong paman tadeng ta nganget dom ta kamit fi jing lai lut dom ta ka sngi fi jing lai lut chibit damit fi ta thia ke jia thia fi ka long ka bang ba ka basup fin thia bat finum pot sniu kulmar finum ship tieng shu ta ka jing pen kendit bo soitan wan pen kendit de ma pi men pen kendit yo soitan bo nda hap si sha gum ta ka lele na beneng udah hap ko lele na beneng u jisu ang ada i yo soitan ro hap ka lele na beneng mar bo Balei bagini ki nyo pungut ki lele ban ye shakri ki lele ban ya ministry ban lele ban ai ka tien ka jong try bo soitan ro kendit bagini ki ba lui kum ki khna ki badang rit ki lele bat kida pen kendit si sha soitan ai baka jinget ke jong pi pin long lui kum ki khlong nget ha ka ke bo Balei wang fini ya kata ka jing pen job ke jong pi ya ka jing pen jot ru ya ka jing try ke jong baman ha ka jing im fi Balei dan ka ministry ka ba crowd na ka bantai jong pi ta ka daw yang Balei ka khui filo soitan ong man yap ong ngam pat dap nyo post nam ong yap ngam pat dap rapo ha ka pa de ka por nga ban yap ta ka de ka tang ko ong fi law soitan ong ba fin yap a jong hai fin em ong ka ketien ke jong Balei ba pinyo ro ya ka ban pla ya ka jing ba ka jong Balei ya ka bule ka jing ke jong fi ta da ong alam yap kanum jaga ibas niu yang ketien jong Balei ka kren ni ka ta bo Balei
ulong kum ke CCTV ke bapet yang 24/7 baru pet yang wong kan sumar ta ka barung ke jong fi ka mi shabar ke jong fi bagi khmat jong akan holor jong fi try ulong ke CCTV ke bapet yang ke bam ju lip teng ke CCTV ke lak ban lip reu try ke khmat jong u kan nom lip ude blei bam ju thach ude blei bam ju luat ude blei bam ju thia blei bam ju sam thia ka khmat ju ka long holor jong fi tani ta wa ju tieng ha pi ke jing ele ha ka jing em ke jong fi kila wan na ka yeng ka sem na ka kam ka jam na no nang no let's say na ki bayeng ki ba sem ke jong pi ki pen seer pen tieng ya pi jing ele na de ka kam ke jong pi wan ra ki jing duk ki jing kerdo pen seer ya pi ka lawai pi wat ju tieng utmu ban tim ya pi re blame pen kelas ke jing kerku hallelujah fit long ba yo mat ya ke jing kerku ba fin long ru ka daw jong ke jing kerku ka de hang ne ke menta fia ban snu thu ba ka mission ke jong fi ka sedang menta tadeng tawa num pechu syakmat ne syadien pech tang shu utrai udan rengkat bat fi fiat lam baki long lem bat fi lam baki wa kinom telap fi fiat lam baki ding finom ing lam baki telik ding kinom lak ban jlia fi soitan le wat judam wat jupen ko ngo yo Shadrach Meshach Abednego ki shlor do kata-kata ki ang siem nginom ko ngo ye me nginom ngat ye me bandam ne ka blai ke jong me ba ne ka ktien ke jong me u blai bangi ki syakri un pelaj angin na ka ne ka ding bala da pelaj ru wat mot bangi ngen syakri me ki ong da ka jing shlor ta baki ki la ong da ka jing shlor ba da ka jing ngat la berat sisa ki ka ding reklam ing kalau kom ju ya piru pinom ing la berat sisa ka ding reklam ing kan long kom ju ya piru soitan persyang ban pen ing fi finom ing da lele hin rep yeng nam ta ka buram ke jong blai o soitan udah syap ting tat kum baki long kini ki breu ha ka tu ka por o sim udah syap ting bagi ta ki ba berat wa Shadrach Meshach Abednego ke syap ting bagi di sisa ka buram ke jong blai na mara anda kila saya ki na kata kading klem smadingnes matadem ro ki de lengo baki de iro ye wepat ubayat rengkat bat ki mo taw long kon jong blai ude jisu yat bat pi halaga sngi waju kuslai utrain penan kami fi ka mission ka jong blai ka sedang menta haga jing em jong fi fin trai fin shakri fin long jinger ku ya ka hima ka jong blai ku blai shibon ngin sai kendo pat ngin duai nam ta jong fi ka ni ka por menta trai nga aingo eme man ma deu blai jong ki kamba soitan utmu ban penjot pro utmu ra ga jing tim ga jing bakla ga jing pen sakama han rei trai nga ai ngo bagini ki khon ki thu ya ga jing shisha ba ga jing sha ka plai lot ya ki ba ha ba khon u plai lot da shisha kin long ki bala lai lot jisu me plai lot ya ki na do ne ga sngi kinam snap ga jing lamler ya ga ta ga jing shukor ga jong baman ba ya kita ki jing thala ga jong ya kita ki ktien pa ktien kro jo kinam snap kinam ka ngo sho rei try hoi kila job namar kasnam ke jom try ke batrekam bar ki job namar ka ta ktien ke jing pla ke jong ki ya ka ktien ke jing kular ke jong me ablai kinom shep tieng wat hado ke jing yap ong ke ktien ke jong me try ba ke ktien ke jom me ka ong ngitip ini ki barok bangila dep job ke ndau tau ba it yang ngi try nga ai ngo ba ki ni khon ke dep job da me u Jesus Christ bla it yaki ba try jisu ma me ba hapo jong ki melong ba kham kra ba ni tau ba ka pertheu soitan u dei we umlong mulong tang ka de pai hapo ki jat jong ki banget hallelujah ngadwai nga kerku ni ki khon jema kinom shep tieng shu ba menta ka sngi kawan ka jing lai lot ba ki dio lai lot no snan ban sedang ya ka ne ka kam jo ka jing shakri soitan me tmu ka sneu try berkelas ke jing pha me persyang ban wan ra ye ke jing tim u blai berkelas ke jing kerku hallelujah u balam mula persyang ban tim ye ke Israel ri pen ban ula kerku hallelujah kan long kom ta yapi haga ne ka sngi haga kerteng u jisu hallelujah ai ngo try ma ai ke jing lot ke jing kemen ni ki khon maka jing job ka de haga liang ke jong ki ablai hallelujah ngadwai nga kerku teng jisu nom penem amen but amen try nang kerku ye fi la yo ke jing job fi yo asna ke jing lai lot na do menta but fin sedang ban shakri try kat kum kata ka plan ka bo bleu la tmu ya fi bula bo ya fi shakri try per slat fi try unai ka bor ya fi na do menta ka ski fin long kinong job jong ko boleh shibun ngin se kan do pat fila ban phone fila ban wan shakani ka office ka jong iru hang ni ha open Nongthymmai Nongkhryiem ngidan dia ski ba ar ha do ka ski sa jan to ka ti boleh ka khu fi ko boleh shibun nga it ya fi da ka jing it ki jong try but to ai ba pinang it ru you try da ka download da ka receive da ka jingmut da ka bor jing fi bat it ki paramarjan ko mo fi it ya la de ku blai shi bon amen